strong, you're royal try. Oh, you're royal try. Hallelujah. Rocket strong, hallelujah, you're royal try. Don't you see Jesus in charge? Oh, Jesus in charge. Jesus in charge. Oh, hallelujah. Pyndep you try. The Bible calls Pyndep you try. Daga donut, daga mensim, daga jingmut badaka. Borba. Barbaro. Bapin eat rigi paramarjan kumba eat. Yala dehi. Denya. Tingin right daga jing right. Kabang tingin eat your feet daga jing eat you try. Tingin right. Oh, nga eat your feet daga jing eat jong try. Buat lagi kena kita nak iya ngari kapora. Ini orang yang bagi eat mah. Nanti dapat studio juga Potternet. Ini orang yang eat tapi kena barang. Ngayo i hati oh kaburong jong musim. Oh nga eat your pida kecing eat jong kutrai. Oh nga eat your pida kecing eat jong kutrai. Oh nga eat your pida right jump. Right jump phenomenal. Ngayo i hati oh kaburong jong musim. Oh nga eat your pida kecing eat jong kutrai. I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you. Yes, I love you. The love of the Lord. I can see in you the glory of the King. Oh, I love you with the love of the Lord. Now, in your feet, Jesus, right? Oh, now, in your feet, like a chicken chocolate. Right turn. Oh, now, in your feet, like a chicken chocolate. Oh, now, your feet happy. Oh, kaburong chocolate skin. Oh, now, in your feet, like a chicken chocolate. Oh, nga in your feet, like a ching in chong right. Right jump, about it. Oh, nga in your feet, like a ching in chong right. Nga yo I happy, oh, kaburong chong musim. Oh, nga in your feet, like a ching in chong right. Oh, I love you with the love of the Lord. Right jump. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of the King. Yes, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I just have to try. Hallelujah. Woo! Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ublay jingi ulong ublay jong ka jingi din ya. Ka Bible kong ublay ulong ka jingi. Tagay kita ublay de way. Ublay ulong ka eh? Ka jingi. God is love. Benan ke jing eat way ngim day ban ya short ngim day ban ya dat ngim day ban isi way ngin ya eat but you try. Hallelujah. Hallelujah. This is how the jung ti jung in your right try. In ya ro ya try. In ya ro ya try. In ben jam lucky soul jing right. In ya ro ya try, in ya ro ya try, in benjam lucky searching right. Ya ro you try, robot. Ya ro you try, right jump about it. Robot, ya ro you try. Nakadodot, ya ro
naging rai jong David will shot will command David oh haba men sim jong will try ki hanga ngan shot gum o same David haba men sim jong will try ki hanga ngan shot gum o same David ngan shot gum o same David ngan shot gum o same David don't you can be haba men sim jong will try hey ki hanga ngan can be gum o same David one cannot get jump haba men sim jong will try ki hanga can be glory and he go the same David can be glory ngan can be go the same David right jump another ngan can be go the same David oh haba men sim jong will try ki shot blood oh ngan shot gum the same shot blood hallelujah oh haba men sim jong will try ki shot blood hallelujah ngan shot gum the same David ngan shot oh ngan shot gum the same David oh ngan shot gum the same David ngan can tear oh haba men sim jong will try oh ki hanga ngan can tear gum the same David oh haba men sim jong will try oh ki hanga ngan can tear gum the same David ngan can tear oh ngan can tear gum the same David come on speak ngan can tear oh ngan can tear gum the same David haba men sim jong will try oh ki hanga ngan shot twist room the same David come on twist oh haba men sim jong will try oh ki hanga ngan twist gum the same David oh ngan twist gum the same David oh ngan twist gum the same David hallelujah lại thay như thế nào vậy hả bây giờ thay nữa hallelujah you roll you try praise the Lord oh praise the Lord hey you roll you try hallelujah oh Jonah hak bo do ka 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 boleh Jonah bo yang bo do ka tiếp theo boleh namar bola saila namar bola saila namar bola usaila namar usaila namar usaila namar usaila namar usaila namar usaila namar usaila usaila ya utra la phala ye ushe gumto ông kia lên trên này lên trên bông đó lên trên Tarshish ubakla lenti oh Jonah ubakla lenti bakla lenti oh bakla lenti oh Jonah nang tajayo lawan ke eryong lawan ke eryong bajur lawan ke eryong bajur lawan ke eryong ka bajur
jangam, kala jangam, kala jangam kaling, kala jangam, kala jangam, kala jangam kaling, kala jangam, kala jangam, kala jangam kaling, kala jangam kaling ujona. Hang tagi papla, hang tagi papla, hang tagi papla ujona. Hang tagi papla, hang tagi papla, hang tagi papla ujona. Oh, hang tagi papla, hang tagi papla, hang tagi papla ujona habakut ulapla. Lem nopat. Bat ketika kejat, bat ketika kejat, bat ketika kejat jam ujona. Gila bat kakti, bala bat kejat, labat kejat, bat kejat jona. Labat kakti, labat kejat, kejat jam ujona. Wush, kikawang ujona syaduriau, hantake. Oh, jona, jona. Jona, Jona, lawan kadoka. Jona, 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 lawan kadoka. Lawan kadoka, lawan kadoka, lawan kadoka. Jayu, kala nguyai Jona. Lai sni lai mit, akapo kadoka. Akapokadoka, lai sni lai mit, akapokadoka. Ujona akapojongkadoka. Small tung small beat try padoka. Ujona lele kumno pan. Udwai kumno. Nop yang otroy. Hang ta jayu. Dok kasih lo ini. We lapa udoka. We lapa udoka. We lapa udoka. We ula pri udoka. Lami ijona na kapokadoka. Lami ijona na kapokadoka. Lami ijona na kapokadoka. Blood, lami ijona na kapokadoka. Jona ila komandina. Larke Jona. Thank you, Lord. Lord. Thank you, Lord. Ijona ilak niknak bodoka. Ula lechanenebe. Ula lechanenebe. Ula lechanenebe. Banyala piaka kubo jong oblay. Hey! Ula lechanenebe. Raja! Raja! Ula lechanenebe. Ujana ula lech banyala piaka kubo. Hallelujah! You're right, try! Jayu dah salah utrai. Jayu dah salah utrai. Langum no? Juna lang piang nang leit tang apok apok dah kan lagi bahasa salah utrai te. Shading ben. Jujok kan nang wan ne bahasa salah utrai kin gue jujok. Adi. Ni roi try nama apa? Ini kinagi good boys and girls. Iya yang we try. Oh, nga
Long eat me Jesus. Oh, now eat you Jesus. Ula ichwa now. Oh, now eat you Jesus. Oh, now eat you Jesus. Now eat you Jesus. Right jump. Oh, right jump. Now eat. Hallelujah. Oh. La ichwaya oh hana melong ubapla melong ubapla oh hana melong ubapla mela ichwaya Mela leki kamba hanga Mela leki kamba hanga Mela leki kamba Mela ben emyanga Oh hanga Mela leki kamba Oh hanga Mela Kamba mela ben emyanga. You rise and say, no, don't need me. Oh, now in you, Jesus. When you're wrong, you try. You don't need me, Jesus. Oh, now in you, Jesus. Oh, la ichwa yanga. Now in you, Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because He first loved me. To me, you are so wonderful. To me, you are so wonderful. To me, you are so wonderful. So wonderful to me. I love you, Jesus. Oh. Right jump. Right jump on the eat me Jesus. Oh, oh, I eat you Jesus. Ula ichwa yana hapodono hapodono rong hapodono try Jesus rong no menta ngakon shisha rong hapodono try Jesus yo lut yana right jamanga yo lut yana yo lut yana right Jesus yo lut yana shemenda yo lut yana try
Roy jambatnya. Pendon kamiana, pendon kamiana, Rai Jesu, pendon kamrai, oh Shemiana, pendon kamiana, Rai Jesu, Rai Jesu. Ni aingu ya me. Bemiit pelat yang ah. Shim yang ah. Pendan kam yang ah. Nadu bangadang red. Yo yang ah try. Ketai ke dok not jeng ah try. Ai bangan mat ya me. Ai bangan shim ya me. Ai bangan ya kenduk bat me. Jesu. Penlong yang ah. Nong mani bersisha. Paya roh ya ke kerteng ke chong me. Nong mani bersisha. Open crowd ya ke kerteng ke chong me. Ha ke kerteng ke Jesu. Idwai. Amen. Can I teach you try? Rajinkan nakaktiin jong ublay. Hey Jack. Jack. Hey Jack. Become caught ni Johnny minta kasih. Wajud tu miss. Ngalakat phone i. Imes tu sengi la ong sa pentip lang miya i Johnny. Ngalaklan ban pentip ya i. Pinsa sama ya imes si bet. Ni ngalaklan ban ong i. Te to melir to. Next time. Pimtiang na sama. Imes tungi badam mo. Imes tungi bam dompi. Imes tungi ba iet. Tep syura. To mele to. Mele. Hey Jack. Jack. Pikan mau em. Pikan mau em. Okay. Men last week ni ka birthday jong pi. Oh, ikan mau. Pikan mau piong ayu yang ah. Ong you. Piong bisa I treat yang ah la syai. Oh. But mental apa ya do next week. Hampa di ka tanga treat jong pi. Lasai mo, lasai. La syai. La syai ni Jack te. Lasai. Ngaku abang balat dia tu burger. Shisha. Lasai bet. Talk sure. Lasai. Sorry George, sorry. Tama lasai te. Ngan sarap pisama nga to. Mentak kasih kan. Mentakasingim tan pisare. Kamay pisare mami nga. Nung mami sibit lawan sa nung keluar dia nga ni. Mendon lasai shisha. Ni Jack te. Fitip. Ngalai si puas dia man kamit. You burger jong fi. Mengelaku apa? Mencoba pelat. Pitok pelat pipi Jack. Hindi na talk. Baklet te. Tang ba lasai te ngam talk shisha na lasai te. Shisha bet ngam talk sure na. Promise Jack. Yes, promise bet ya fiem ngan ko angan ai bet la da day ya Johnny yam. La da day ya Johnny te. Nang yu ken. Ada ya Peter ngan ai bet ya pi. Shisha Jack. Yes, shisha bet. Pitip MPD best friend jong ah. Yes, ngatek kanya kata. Ndai pitok pa dia ah. Last week te in babun kamanyeng te ngaru babun kam te la rap kam lai mommy papa yeng te la babun kam te miss lawan na. Jack, Georgie, pidanya bunya ai ke la do menang ayos ngau. Ni miss. Ini Jack te. I promise ban treat yang ah. Iong la syai. Iklam treat. Ikan pat treat ada mentah. Ila kular de pi be in treat de pi. Nado last week ila kular. Jack kadai kata. Kadai miss tangpa nga babun kam te miss flayos ko miss bakarin pang Johnny ru. Pang Johnny ngayos ngau dian pi ong kom nu pi la thok e Johnny ru. Miss ngam nga Ikan pun mesti Johnny. Ila pelat. Pitip Jack pi long so careless. Kam tam e pi long bakum nu pitip pi shu
syukur. Pite ban syukur mut kumno. Pila kulari Georgie ba pin I treat hande vi klampat I treat hadu manta. Pila klat de ka ban phone Johnny Ru bat pi ong ala klat hande pan ban ngatep. Pi di pim kwa bi inuan. Pi ong ngan sa phone hande kata ka por ban phone pi klam phone. Shisha si Jack. Ngamut phone mit lasai kan ong mit lasai La shy hande la shy ka mut la shy. Kata ka la shy kamuan jong pi. Miss Kalong kumta pi ong ngan sa le la shy, ngan sa ai la shy, ngan sa phone la shy. Hande kata ka la shy ka jong pi kamuan kanu ru. Punishment miss ini Jack. Miss sorry miss Hapan punish ni Miss jat punishment, namar bila miss. Miss nganle mnu menta. Ndek kum no manta fide bande hima pi ke fide bante baba pila kulani Georgie ba pin I treat hande hadu manta ru pin pat I treat fide ban I treat no kanyi I knang ba ya ke ba pi pila kular hi dala dia fide ban pendep dayam Georgie Yes miss. Piru ki hap ki baret ki badan hakani ka por ki ba ngap bat ba pe yengi lang ba kani ka jini a jing Georgie ba jing Jack ngakwa ban hikai ya pi na ka Bible Pitep Georgie Jack kamtam ma pi haka Bible la hikai yengi ba habangi da kular yeno ngi deiban pendep ru yaka Pitep film di ban syukuran mo ongan sa yarap ipi la syai handai da wan la syai pim yarap ba pi ong la syai ngan sa ai handai la syai ka wan ba pi wan ra kata ka jing ai ka ba pi di ban ai kumba pi la ong I Georgie ngan sa treat di pi la syai handai kata ka la syai jong pi klam wan Pitep ka Bible ka hikai yengi kadalong specific bah kam tam mo ban ong ba shi sin ha ba pi la kular ke ka bala klai na ka shunter ngi di ban pendep ya ka Pias ngau em Jack. Pias ngau Jack. Pias ngau em ka Bible ko ong kum no. Piju pule Bible em Jack. Ipule handai klampen dan kami kata ka ketien pat hajing em la jong. Pite tang ka ban pule ban shi yo ngau ya ka ketien kamen to yengi. Pite balai na marba ublai ula ai knang yengi kani ka ketien man lek kum no tang bangin pule ya ka tang bangin shu snow ya kata ka ketien Henry kabakam kong san ka dei bangin pendan kam ya ka ketien haka jing em okay Jack Okay miss okay. pin pendan kam ya kata ka ketien ngakwa ban ong ya piru ki habaret haka ni ka por haba pilaju pule ka ketien na ka Bible haba pilaju yo snow laju yo e ka jing hikai laju yo e ka jisneng na ka ketien ka jong ublei kan mau pin pendan kami kita ki ketien baro haka jing em ka jong pi haba ka ketien ko ong menom thok ngin le kum no ngem dei ban Thong ngem dei ban thok haba ka ketien ko ong menom tu ngin le kum no ngem dei ban Bantu. kan mau yes Georgie I Jack pat la thok tiang ah. pi Jack ila ngau si ami Georgie menta ila sanut ami pi lak thok pi ngau tanat bei parlo jong pi insa anut nam ta jong pi ngam stunat ki miss ngau tanat pitep bon sen kalong kum ta bat niru habangi ngi kular yeno bat ngi shim sting no e kamo banong ongan sawan kendo I pi la shai ni tingi kan sting no ngi nong ngala bun kam no hang ne hang te tenga kham yo ban wan kendo I pi mo Henry itai ba up IPM kilong kum no pitep ba pli kita ki ba up IP kin chu apsa hakani ka por ngakan mau ya ka wega jing itu khana ngakan mau ya ka wega jingjia hapdeng iwe I khana fi kwa ban ngap ka ta jing itu khana Yes miss. ngap ba hakani ka por ngap ma piru ki heb barat hakani ka por la don ha ka wega por la don iwe I khana I heb I barat ba iju I bhai I pa jong I da them si mi da I ta I pa jong I Handai kawan ja bah kawai kasngi itai pa jong ila lum kita kitiar kita jong ila lum lun mo bat ila song kata ka pla ka jong bat iong kun ngap shani ngahap bande jinglet Handai ngan sawan pai pat iong mo itai kun ma pli las ngosi ba impa judan menu mo ba itai pa jong in ban ong ba ngan hap le jinglet na ka banta bun sngi mo Mdei tang namta shikentala ni arkenta namta shisngi arsngi handa itai pa ila ong I konjong I ong pe shene he
ngahak ban le jing le sha jingai bat ngan sa shim bun sngi ngam tip kat nu sngi ngan shim por ngam tip kat nu banai ngan shim por hanrei ngan shim por kat tu kan ni bat kan ma pat hep ngan sawan pai pat shi yeng shapi yang komta bat dak bas ngosi itai hep am ida kedo bi ipa jong i badi yong papa ngam kwa ba pin let hanrei lada pi hab ban let to khilet hanrei ngan up ya pi itai hep dak jing ngosi mo dak jing benut ipa yong to namar ba pi hab ban let to khilet pa hanrei ngan up ipi namar ba pi pila kular nga ba pin sa wan pai ba itai hep yong ipa jong i pi kular am pa pin sa wan pai shanga ba itai pai yong ngakular ngan sawan pai pat syapi ngan sawan pai syayeng bat komta ita ipai ilat ket tak pla jong i ba ilat let no sya kata ka jing let jong i bat fitep kat ba idang ya ita ipa ita ikoni yong papa lanu bat pinwan kumno ngan te ba pin sawan mo ngan up nam ta jong pi ba ita ipai yong ngan sawan ha ka santareng yong kumno ita ipai inwan ha ka nu tareng Santarek. in sawan pai ha ka santarek bat kum tai tai pa ila le no ila le kata ka jing le jong i ba itai kun ila ho ila sngosi ha ka baning kong henry idon ru ka jing keman balai namar ba i ong nan up e kata ka santarek ba i papa in sawan pai shanga bat kum ta isngi kelang nang yat lakut ta ubenai lawan pat wei pat ubenai mo kla dai santarek ba itai hep ila up shabar i up hang no i up ha stand bus wadan ta ka stand bus ha kma ying jong i ba ila up hang ta na dum step na do ba ki la long kemen ba moi la long so excited yong ye man ta si di santarek i papa in sa wan pai but i let hang ta stand bus ba ila up ila khmi mo i up ka wei ka bus ka la wan ka la let ka wei ka bus ka la wan ka la let hanrei i papa jong i klam hiar nang tanah bus ba ita i have ila ngau diau mo ila ngau si yong papa kamwan te hadin pat dala dum dala ngau tu ka bus kamwan shu ita i have ia perkat mai modori yong ngatarai i papa yong insawan santarek jong wei pat ubenai bat kumta la ya kisngi ki por kumta mo kumta ji kumta la ya kisngi ki por la wan so benai ba ar la kot wan benai ba lai la kot wan benai ba saru la kot kumta pitep haru shi snami tai have ila up man ka santarek jong man ubenai i julek ban up i tai papa jong i henrei i tai papa iklam wan kat nu ka long ka bas ngau si am kat nu is ngau si i have ba i papa iklam wan bat pitep hadin shi snam kita ki para lok ki jong i tai have kita ki para marjan yang kumno kilas dang man keren ben i have badang oi papa jong feel athok yang in sawan hen in wan pe la shi snam man tai klang wan pai hen dei have pitep yang kumno i da dami yang hey waju keren ben i papa jong papa nga habashi sini long in one bed pitep im long kum jak mo im long kum jak habai itai have ila tep ba i papa jong i dei bed kaei ka ba ilong ya kata in lebe kata but itai have im kwa ban ngap im kwa ban ngap kita ki paralok kita ki paramarjan ban ong bakin keren ben ban ong ba oi papa jong piti la shushukori pi la thok in one but fitep kumta man ubenai man ka santarek jong ubenai itai have iju up hangta but she snam kala let ar snam la let lai snam sau snam but fitep hadu san snam itai have iju up man ka santarek hakata ka stand bus but fitep jayu hadin san snam try jayu bes iwan pai itai papa jong itai have Tati mes la temen gin papa tu. Ari san snam empat temen tang san snam model tang san snam handre fitep na ka banta ini have pa ila ngau ba san snam ka long ka ba slam handre haba iwan ho Georgie Ngati nganom labi banda ba do san snem. Be ijak intri dia nga. Jack ho hadu san snam in up ipi te kam long fair mo kata Mes ngala asngut fu mes je kata. kelas ngau thu menta Mes ngan sa. Skap ngani thu shu ipi skap ngani thu shu jayu ba itai have
Itai have it mo kumi Georgie yong ngate san snem ngam la api ban up ngam la sha san snem pitem nam tai have ruam kanu shakran mo nam tai pa jong iban oh itai pa jong pite la shukori fi la shu thok inu mon pai re hande itai have ila shu pen tengen ni la di yong em namar ngangai ba i papa ba si seni la ong in one pie ben ba ila sngo la slam ma ta san snem oh Handai fitep Georgie nam ta i papa ban i bawan pai hadin san snam am jack papa pat habai wan pai yo i kon jung i be dan hang tai ap hang ta stan bas am I shu ka wang be kata ka pla jung i ba i le ban kedep ban rai tai have ba i tai have yang ani papa beli fi slam kan ni ka bang Georgie mom la sha shom la ap sho san snam I have yang ni papa viti fila shempor palar fila slam palar balai fi wan hadin kat ni snem Henry I papa pari yang are kon ngajatang kandiat snem tang san snem fi hak ni ka jingya per na ka benta utau ba up am usngau bala slam am la shasho Henry utau ba wan pat uang kumno uang tang kat ni snem ma ka bumot kaloi ba nam ta utapat nam tai Papa, setiap kali kecingnya tu khana ka hikai yengi, lada fin pule ha ka Bible nganget fi pule ka Bible. Ngan tes fi mentang. Ma ha ka Bible, ha ka gospel kat kum Matthias kal nong ka ba arpo saw ka crunch pangke ai. Manu baju pule Bible. Uji su hang ni ula kular ai, ukular ke ai. Jingwan ka jung u. Kisngi ba ka do. Oh, good. Kamu mau dijai puli Bible mo? Georgie. Let's go kalau Miss Jack. Let's go kalau ni mentah apa balatip ya ka Bible. Fis ngau sarong, ngau kalau Jack. Ba fitep ya ka jubal. Nga, subyang Miss. Subyang fitep boong Georgie, let's ngau kalau I Jack. Let's go red Miss banong biang ri support eh. Hin kemut Miss. No, Miss. No. Ngatep. Ngis ngau sarong be ha bangitep ya ka jubal. Henry kadai ru ipi ba fin ngau sarong. Fitep ka Bible ka ong ngi kum ni. Ba what I ba unu ru un sarong. Mon sarong ya kajing start nga start palat nga nang palat lani uba klan ong nga dan bor kata-kata nga klan palat mga Henry fitep ka Bible ko ong uta uba sarong tu un sarong ha kani un sarong ha kay ba Itu ya Yay! Fitep pila ban ngau sarong ha kani nginom sarong ha kay Henry ngin sarong ya kani pat bangi itu ya no ya try. Pitep hoot kung baong ijak. Haka Matthias arpusaw u Jisu u batay siya pang ka jingwan pat ka jang try. But haba unuan unle akum no? Haba uwan pai pat u Jisu unuan pai ban le akum no? Lem no Jack. Lem no Jack? Itu sih. Patay no Sophie kan. Ngating 40 Jack ya kata. Tapi tong ang batay la ka batay. Tabatay Jack. Ban shaw no ya kita kiba fi ong fi mes ba up ya. Yes. Kiba up ya? Georgie fly us no? Latep fi mes si Georgie ru tambah shule akpan. Ate bi Georgie ru iju puli mo. Nangat piru hep kibaret piju puli ka Bible, bat kani ka ditang ban pen mau biang epi. Ba u Jisu ula kular ba unsa wan pat ban shaw yengi. Bat haba kumitai papa mo ila kular ikon bangan sawan pai. Ba ita ikon ru itep inget bet. Bat inget bet yong papa la ong shisen ti in one pai bet. Fitep ba u Jisu ru udeu papa jengi. Namar kata mo ji duai kata ka jing duai. Ba u Jisu la hikai ka jing duai ka ba kum nu ko ong. Pa jengi ubaha beneng. Yes. Ba ublay utrai Jesus Christ udeu pa jengi ubaha beneng. Bat haka gospel kat kum Matthias arpusaw ula kular ba unsa wan. Bat habau la kular mo ublay umdei ubreu ba un syukur lani unlam le. Fitep layas ngoy kata haka Bible laong ba ublay umdei breu. Fitep ubreu mo kibreu kilong kumta. Mentas ngi laong ngala kular ngan sale kum tam tai pi ndai la syai pa la klet no mo ngi klet no. Juong kum no fila jias ngo namba
Promises are made to be broken. Fitep. Mano ba ang ikata? Breu. Mo ki breu ki ong kamta. Promises are made to be broken. Kamu mod ki ong ba sa jinglong breu to mo. I kular mantala siya ngi klan no. Henry, ay ngu pat ublay jungi am umlong kamta. Ya ke ka ba ublay ula kular, ya ke ka ba ula ong unda pyndep ya. Good. But kumta fin ken mau uji su ladap kular. How to film ngau tanat ba uji su un sawan pai pat ban wan shawingi. Yes, miss, I'm waiting. Handai ho Georgie. Ngilong ki breu ngimla sha mo. Handai fin ken mau nam ta jongi ngi le ki breu ngi ngau ba slem ta uji su ban wan. Handai fin ken mau nam ta uji su pat kalong ka ba kum no? Ka ba? Kloy. Mo namar bana ka ban ta utrai. She's ngilong kan no? 100,000 miss. Nam ta uji su nam ta ublay she's ngi kalong kat hadu. 1,000. Kanu hajar. Dia just nam. She hajar. Snap. Yes, miss, yes. Fitep kata kadeka calculation ngimla ban calculate. Ngimla ban ong mo nakabanta jongi am ngisngo ba san snam kaloni slam ba. Henry nakabanta ita ibawan pai pad am kalong ka ba kamno kalong tang khandiat sngi kam da slam kum tala da ngi ngisngo ba jisu mo ngangai pila ju yosngo. Bana do mun shamo la ju ong ba ngi em hakis ngi ki ba khaddo ngi em hakis ngi ki ba khaddo la ju yosngo no kata. Yes, miss. Mo la ju yosngo pangkataban ong ba ngi em hakis ngi ki ba khaddo. Henry kanu ru kam kut syu kata ka pertai kamwa syu kata ka pertai. Henry fin kan mau haka Bible akular. Ba kan sa poi kata ka sngi ka ba khaddu ba uji su un sa wan ban shaw no ingi ba pitep ka bas ngau tanan ba ka khubor ka dai ka ni ba ka gospel kat kum u Johannes ha ka lenong ka ba khat sa uji su u ong kum ni ukular skap ha phiru u ong la fin pulie ha ka Johannes khat sau uji su ong ngangan len no na ba ha ka yeng uk pa jonga dan bun ki pulet shongne. Yes, but kita pulit syong ne am kadai kita ki kamera ki yeng ki bahaya. But kita uji suong bangan let ban le akum no. Ban pen kre. Nam ta jong no? Na cha benta jong ni. Yes. But dorpi kat uji su ulet. Ya kaban pen kre kita ki yeng kita ki kamera na kaban ta jong bajengi lang baro. Hau tu ngilong excited dia kata? Yes. Nganget piru. Lada pila yo sngawi kata kaktian penget ba uji su ula kular ba dang pen krek kata ka yeng kata ka pule syong nek nak benta ka jongi. Hai bangin syong sya de ki bam jukut. Henry bangin yo pas pat hang ta. Mo ban yo entry pass ngi hable akum no. Pila ju inem hakini gisngi dan by no mask no entry. Dai. Yes, miss. Henry, kalong kum jo ha kahima ka jong obleiru pila ju perkat kata. Ngin yo pass na Kay kata ka entry pass bangin yo ban rung ban yo syong syaki bam jukut sya kata ka yeng lani kata ka pulit syong ne ang ta. Now, jisu, miss. Yes, so simple. Mo Georgie kata ka entry pass ka jong ide manu de Jisu. Bat kumnungin yo bandai syata bam cukut. Habangi pediang ya nu. Ya Jisu. Hep ki berat hakani kapor nganget piru. Pilong excited haba pi osngoi kata khubor ba Jisu unsa wan shaw no ingi ban yelam ingi sya kata ka pulit syong ne. Kaba hai bangin syong syaki bam cukut. Henry ban yo ban lej hang tapat ken mau hep berat baro ngidon kampat ban pediang ya Jisu. Mo ngiran kamban pediang ya Jisu. Bat nginum klet rupat Jack anget pilayos kani ka jesneng ba kaei ka bangi lakular ngidei ban le akum no ban pen Man pyndep, miss. dep te kaei ka ba filakular i Georgie mentafin pendap ne akum no. Man takas ni, miss. Pan treat no i. Very good. Yay. Akamenam Georgie? Yes, miss.
Ngangai kumbai Georgie ikaman hakani ka por bi Jack in pyndep kata ka jing kular ka jong in yelami ka ban ai kata ka treat ka ba la kular ngangai ngirungi up scam ngi up kermen ngin yai sha ya kata ka sngi ka ba utrai unwan ban shao no ingi ban let hangta manu ko let hakata ka jaka Ngi baro. Yes, nganget ngi baro ngi ko aban let hakata ka jaka ka badai shaki bam jukot hendrengi don kam bandon ya kanika jing yai sha pat hangi. Mo Georgie nganget menta pila man yai sha. Pila man up. Hadu kata ka sngi. Da pila ya tu kumta tembes ngala terai. Ndi ban shutarai mo ngi di ban abet. Ngin abet kata ka sngi ka ba utrai un wan kumta kat ba uji supat un sawan namar ngim tep mo kanu ka sngi kanu ka por kan mau itu i heb Ipa ila kular iong anwan hak anu tarik. Santarik. Henry tepat mo santarik jong unu benai. Jong unu usnem tepam. Kumjuru hak Bible kam shim lat ho kata ka sngi ka nu tarik ha unu usnem ha unu benai. Henry ngi tepat unsa wan. Te kumbai ni heb iju abet. Moi abet im sngap yenu ru ban keren bench pang ipapa jong i. Kumta ngiru ngin lek kumno ngin yai abet ngin up ya kata ka sngi hadu ba uji sun sawan ban shaingi bat kumjuru ngin ken mau ya ke ka bangi la kular pin ken mau mo haba menta pi ong bangan abet ngan abet ka mot ngin yai shabet ken mau we na ki so jong man sim ka de ka jing yai sha slam yes te pin ken ma ha ki badet waro piru pin yo ni umen sim mo jongka jing yai sha slam but umdai ta bangin sha slam habangi rungi kular yenu bangin lek kumta ngin yarap hakata kata benta ken mau bangin pyndep ngin bat ya kata ka jing kular ka jongi nganget kini ka ketin ka along ka jing hikai nam ta jongi iwei kala penmentoy yangi ka airu yangi kata ka jing sneng bat kayala mingi sha kata ka jing penmelin jong ka hok Dia hadu bagi naik kenduk biang bat pi haka wake episode jengka Kidzo Praise. Utrai na yai kerkui pi tudang yai duai tudang yai puli ya ka Bible nang ni barok ngin ya ong no. Bye. Verse for this week. Pipa ro pangin ya tuai lang. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom, thy come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive those our trespasses, and lead us not into temptation, run from evil, thine from kingdom, the power and the glory forever and ever. Amen.